ko hanmen ko para katba ngidang yai shakaway kasngi nakaway kasngi ka jingtho ka khot ka wer yang abadipi bat kadai ka jing hikai ka jung jisu yangi ba nginang jan shu bat nginang penskam ya ka jing em ka jungi ha u jisu Christ hi dalade namar ngitep ka jing em ka junga ka jung pi kasdang na u kalong tenrai u bat kan sakut tang ha u hi der mata kadau ngi dei bandon kanong rem kebas kem tang hau trai hi dalade ka gospel bemantakeski ka keren chapang ka ne ke ju ka bamanga mapi ngi dei ban shim pat penlong nong rem yala ka jong ka jing em ha ukres ka e kata ka jing mut habangi ong ngi dei ban penshong nong rem ne ban penlong trai yala de ha ujisu ngitep kajung em kajung a kajung pi kawan nau trai ladangi kwa ban le kano ha kajung em kajungi ngi dei ban sedang hi nau trai bat lada mangi ngisdang lada bangi le kano ha ukres klampep kabangi le kalong kabajab kalong kabasiso bat kalong kabon ra aburam ya u bat yangi iway pa iway habangi pa yala ka jong ka jing em ko hanmen ko para habangi le ya kano ka kam ngim shem lala ban pen shong nong rem yala de ha ukris ngi pen shong nong rem yala de daki e ki ba pen sngu baha yangi daki e ki ba pen theme yangi daki e ki ba ne tang sipor Dain mata kadau habangi le ya kano ka kam ni habangi sim ya kano ka kam ni shamba siteng por kalong ka basai so kalong ka bajab hanrei hadin pat ngi kelon no kipulom e baro ki kam habangi ong ni pen song nong rim ya ka e ka bangi le hau try ka bamod ngi wan shau ha ki jing duwai jungi bad ngi sim ka e ka bang yos ngem ha jing duwai jungi ha jing em jungi pat ngile ya kata de nama takadau ko hanmen ko para menta kesngi utrai ukren shai yang abadepi haba mangi ngi yeng ha ka kerteng jong utrai la ne ngile ya kano ha jing hikai ki ba mau la hikai yangi ngi em ya kata ka ba u la hikai yangi baro ki jing e ken sawan ha jing em jungi baro kijing tenjo ki sawan ha kijing em jungi hanrei baro gitu kijing e baro gitu kijing tenjo ki nomla ban pan rem yangi ngi dei ban yale persha ya gitu kijing e ngi dei ban yale persha ya gitu kijing tenjo da kijing hikai ki bau kres ula hikai yangi da gitu kijing long ki babha ki bau kres ula ai hanga badepi bonsen ngi le komno Manga ban mapi habang yomat ya kejung e kejung em lada ha kejung em mensim lada ha kejung em joka met kejungi lada ha kejung mut kejung perkhat kejungi ne ya kino ki kam ki bangile ni yomat ya kejung e ni persang ban ya le persha ya ki to kejung e da ka bor briu jonga ba jong pi hi da kata kejung nang kejung start kejung hi da kata kejung sempang ka ba mangi ngiyo dalade hanrai mata kesni utrayu ong lada pikwa ban job yakini gijing e jong ka jing em sem jong pi lada pikwa ban job yakita gijing e lane gijing pang gijing sitam ki ba pi kendu ka jing em jong pi dei ban ya le persha yaki da ka kerteng jong kris pi le ban le persha yaki da gijing long ki ba kris ul aya pi lada mangingi le persha yakini gijing e yakini gijing jar yakini ke jing tenjo baro ki bangi kendu ha ke jing em jungi ha ka kerteng jung kres lani da ka ba pen shong nong rem ya ka jing em jungi ha ki to ki jing long bar ke jingi kai jung kres klempep ko hanmen ko para ngila ban job yaki den mata kadau ngi dei ban job yaki jing e jungi da ka jing long jung kres ha ka kerteng jung kres den mata kadau ngi dei ban yeng hau kres ban ngi dei ban yeng ha ka kerteng jong kres
Kohenmen ko para. Laitali kidang kibamanga mentaka step ngakwa ya pi bansim kum kajeng hikai bat kum juru yalade. W kabamot wat tang yokres. Ngidai ban wat tang yokres hakajeng im junga bat jung pi. Ngim dai ban wat yano ladangi wat yaki yakaperthai ladangi wat de gajeng subha jung kajeng im jungi ngi long kum kita kibriu kiba tei yakaying halor siap. Henry ngide ban wat yokres kenang bangilong kum kita gibreu kibastat kibatei yakanaurim jong kajeng em jungi haukres wat yokres udaku baar IT lut yalade how try ndang ladap wat yokres ladang yisham yokres ngide ban IT lut yalade haukres kajeng IT kajeng pi telan haukres kajeng IT kajeng pi ya barok kat kabangile haukres kajeng IT kajengi ya kaying kasem kajengi haukres bat hagijing long bat kajengi kai kajengu ko handman ko para klampe ngilong gibreu ki job balai i kamamod yeng hakakerteng chung kres ngilawad ya kres ngilasiam yu ban ngilai IT yu mencapat ngidai ban yeng hakakerteng chung ngidai ban yeng hakajengi kai chung ngidai ban yeng hagajing long jeng ladang yeng hakakerteng jeng kres kohan men ko para omdon bala ban penjot yangi omdon bala ban job persya yangi Henry ngila ban job ya barok gijing jengi ya ki borok soj ya ki bor jeng masim boman ya gijing gijing dinjar ki bangi kendu hagajing em jengi klampep dari mata kedau kohan men ko para token hakane kapor adaban ngin wat ya kres ngin IT lut yalade haukres bat ngin yeng hakakerteng jong kres ngin duwai jar manta kenang ba utrai unang simti yang abade pi bat unang aibor yang abade pi kenang ba mangisi sya habang yiwad yu ngin syam yu bat ngilaban IT lade yu ngilaban yeng hakakerteng jong en yoro yo Jesus Christ